tao nga ingo ublay hagan ga por ga bamta ga bangyo ban wan biang se sien pat shapi lang ba ga por ga kodor bat ngadon ye ga we ga khubor ban kren shapi kerpang le si don nap deng jupi ki longkmie phiyam pai do non am ta ki khod ki ti ki jongpi hoi ki don shibon ki longkmie hakini gi sngi ki bayam nam ta ki khon gi jongki namar ba ki khon jongki ki don pedeng kata ga jiap haga pekan jaman sim ki khon jongki ki ngop kila long addicted haga drugs ni haga kiat ani hagi kam jaklia ki babon jain renga don ye ni khubor ge ban kren shapi baga khtin ge jumle ka ong ba na ga gospel lukas kalanong ga ba new ga khtin jumle ka ong ba na do got khot ba khat wei ter don ko wei ka long kami ya ga ba kani ka long kami ka layap u khon jaka bat ka don tang uni uwe u khon bat ka khtin ge jumle ka ong ba kani ka long kami mo kala yam pai dot not nam tau ta ukhon chaka namar ba don tang we khon bat ka tin ka jumble ka ong ba kila don halanti ban lek tep yaw ni khon chaka hab ukum ka ta ka por ka ni ka long kami kala pai dot not kala yam namar ba ukhon chaka ulayap ong ka tin jumble kila lek ban on tep no yinu khon chaka re ka pas ngot nat ka long ba jarang khat akata ka por ka ba ujiskus uyai lenti nakata ka chaka ngeskem ujisu la don lapa ga plan ka don chu bo unyai lenti nangta namar ba usngo thu uyo sngo haga don chungu ya ga jiam pai don chong ga ni ga longkmi nam ta uni ukhon chaka ubala khla no ubaka kala do no ya ubaka ik palan bat ka khtin ga jumle ka ong ba ujisu ule sngo sne ya ga ni ga longkmi ka khtin jumle ka ong ba ujisu long tuwat yam bat ka khtin jumle ka ong ba ujiskus ula penimpan yau ta ukhon ujongka halanti man lay on tep yu regi klem yo ban tep yu ujiskus ula penim yu lele ga kamba ngakwa banong ipi bangani ga de khubor le si don nap deng jopi ki longkmi phiyam pai donun namanta gi khon gi kti gi jongpi le si gi khon gi kti jopi manta kila don hag mo haga jingya pak haga bakan jaman sim kila don hagalanti ya ga ban le shidujok hagalanti shiga jingya mo renga kwa banong ipi kini gede good news ko khobor ko ba ba ujisu uyo i yagi ummat ki jongpi yaga ba phiyam phi dwain ta ki khon ki ti chupi phiyam pai donut maroi amdon ba yo i phi dwai phi khmit shautrai jisu ujiskus uyo i yagi jingja ummat jongpi but ujiskus usngo san e yapi nget ba ujiskus un penim yo tu khon jongpi uba shate shakhom ha urok sagakiat lani hakinun ki kam jaklia lani hakanun ka pop kam don ka bomla baru jiskus what mut bo jisu umyo i ya ga jingyam jongpi what mut bo jiskus umyo i ya ga jing pai do no jongpi ya ga ba phiyam khmat jongle la do jisu yo i ya ga jingyam jongani ga longkmi ka ba ukhon jaka ka la do na la jong khon nganget skem u jiskus yo i ya ga jingjao umat jongpi ban nganget skem u jiskus un pelaj ya ukhon ne ka khon jopi na ka to ga jingyam ka bagan jam sim un pelaj ya ukhon ne ka khon jopi na ka to ga pop ga baki shate shakom nget ba ka we ga sngi la ba ga jingdwai ga jingyam jopi u jiskus yo i ba usngo san ap ba ka we ga singa nget skam ba u jiskus un penem yo khon jopi un pelaj ya ukhon ne ka khon jopi na ka to ga pop ga baki ki shate shakom ka ba don kam golong yai ne be ga jingdwai ap khmi how try pinyo i ke bakhrao ke ba ublei unle hagi khon gikti hagi yeng ga sem ga joping ublen gor